Kini hikai school kontrak kiba po Kshatri jungka Meghalaya Government LP School Contractual Teachers Association. Kilami pajba biang mentakas ngi baar ka kalai terik nailur arajar arpuar. Da kebasyong syak tangan klemput sngi. Ha umot kiang nang ba kabadon marjan beka Civil Hospital Shillong. Ubabu birbol riang tem habai keren bermopor uletu banengkong. Ulasyong syak tangan marwe hakmat ka sekretariat. Ereki parano hikai kilawan ban ajing kersyan langi u. Kabala penlong iki bor sensyar distrik ban kendang no namar bahak tega jaka la penjari da kendon shispa asau-sau CRPC. Kumta ulong bakum kini hikai kim kuak ban penkai nyiki kendon. Bat kilawan no ban penlong ka jing syong syak tangan hak tega jaka. Ulong ba usngut hu bai ka jimut kontraktual. Herai uong baka syong pa da ka jing start jong ka sarkar. Bakan tau da kiweipat kilat kelenti nakam ta jungki lada kam syu ban thung kambiang. Kay ka penlong yang bangan wan sakne ka jakaro namar hangtai kumba ngiyo i ba kakarteng hangto kade tangjong amarway ma kade ka ba ngala syong chat kan manta kityo ha kateng jong tang ba kidon ki parnai kai ki ba wan sunran kuntu na kawai ka district kita ki kasyong katung ka jeng iyo ki balai ngale kumta namar ba hangtai kade ka sispa sok sok tingi hapen burom ni kai te mentang i ba kilayawan bun kumne te impwa keng ban penkai ka ai kun kino kai ngerung ni habe terlang berkaan na kata-kata kalong ba ni kenri ano sene si kacaka namar ba ki babun pernah kai na barok ki district kila kampoy bat kinang poiro sibit janmit la shairu nang bun de ka kalong ka jing ranjang ikum kino kai ban penting ka ai nang ta ka senjam ka ba ngi kwa ban ya tusai na dun ang ne kalong ba katba nakaliang jong ka government kampat ai kanu jubab yangi kampat ai kanu ka jubab ka ba kikna ka ba sya yangi kalong ba nakaliang jongi ingin song be hang ne ka indefinite hunger strike kata ka bang ilarai nang ta ka ba ka ba agitation ka ba ngin nalor ka indefinite hunger strike in kidon bun ki pernah kai ki bansa like surrender ya ki dokumen show chief minister kemen tagas ngirik ngendek ya kata don ketu kedengut pernah kai ki ban like surrender ki dokumen kata ke senjam ka ba ngesdang le nadu mentagas ki ter kat adu bangin yo ya ka jubab na ka sarkar kita kide ki senjam ki bangila yakut adu menta ha kajing dawa jongi adu menta kalong ba banbu biang yang isi hikam kata ka basai te kasyong patde ha kajing start jo ka sarkar kasyong patde ka jing start jo ka sarkar ngai pa ka sarkar MDA kade ka bastat bat ngidon ya ki kabinet ki babet ki babiang oi lasa weng no yang ikum tu nagi kam handrai kajing tumu jongi kalong ba amdei ba kane ka sarkar kan khay yang ikum kinyut ngiringi dai ki briu wat ya u ngin suong no ya u sauru hayeng ngidang aija te yang iki briu lelai ladai ban perkhat ai ke na kaleng jok sarkar tang bangin ya imlang tang ba ngi kikmi kikpa kumbang ilong ka channel jingker ku na kabanta ki khon ki ti jongi nirungi kwa ya kata ka shong ka jing start to ka sarkar ngi alat ya kata lakile de kanu bentar tang ba ngin ya imlang tang ba ngin ya bianglang tang ba ki khon ki ti jongi rukin ya yo jing mentoy lang kata ka de ka jing tmu ka ba ngi wan hang ni ru kata dau ni penbor ya ka sarkar kajing bakla kumbalong syakpat kamdai ke jongi kadai ke jong sarkar namar kila ya state palat kim perkhat chu kila khenyangi kum ki nyut kila khenyangi kum ki kimran tene ne kata daw ngi wan hang ni ban dawa ile jong ka hok nang ta ka baar ka banga sngau kum no hekai adon kajing ban pen pau ya kani da kajing smokia da kajing smokia ngapen sngau syaka sarkar ka badon burom ka jongi ya kiwai ya kiwai ki briu haka jela ke jongi kumbang yo ina ki bidia ya ki kharmetor lapan sina da ka ying ka nyomala ka jinglut ka pada ki phogrur te ke wo yang ki no hikai ki bala ai ke jingnang jing start ki kon kata kari ka ba nga pen pau
ha kani ka por da ka jing songkia ha ka jing sia kambit yang abangan kedau kiti hare ngamla ban ker ya kata nangta kidon kiwei pat ngiru ngidai ki khun jong ka sarkar hi ki kharmetor ki ki khun jong ka sarkar hi tangba ka jing far kalong ba kidai kiwei na kawei pat kidai kiwei rap yangi hangne ki bukan yarap yangi hakani ka jala bat mangi pade ngidai hangne kinong tai ya kari ba ka jai pade tang kata ngidon jikerman ba haba kile bahaya kiwei kanam le silang khamat yangi ru kani sarkar ni ap karman hadu manta be nagara daw nakaliang jungi ni perklanya ka jengki ki pernai kai ki la manjur dakawai ka sur manta bangin song hangne man song sat kan hangne hadu bangin yo ya ka jubab nakaliang jok ka sarkar kumbang ala ong sakmat kalong ba ka song ka jing start jok ka sarkar kala banle kanu gunuru kat ka sarkar kat ka kami nagabanta ki khun ngam kimla tengah trai ngam la ban ngai ya kata thau kanu kalaro ngai ti ka jing start jok ka sarkar ya kata tang bangin ya imlang kata ka de jing dawa lamar ba oi ngitip bahaya ka kerting kontrak andai ki penon kam yang da ka ba da ka use and so policy te kamlong ke yang ki prabreu kata ka bangin ngi dawa hadu menta Kemudian ka sarkar ka ayah pihak kan kam light na ka kam ikai school pipi hun bai. Ya kata kalong ba kasyong ka jing mir lang mo kasyong ka jing mir lang jungi pernai kai ngamla ban ong marwai kata ladawan ka offer na ka sarkar ngi la ban le tangkum ta ya phi kinoi kai kontrak ki bala syaweng no na du arjala puai ya kata kalong manginda lumi ke meeting kai u kwa kumno bi kwa kumno ya kata ngin sapha ke ye ting tik sarkar ane hadu man ka bas ngopen sosi yangi kum ki pernai kai kalong ba kamdon kanu ka respon kamdon dak ba yarap yangi kata ka ba ngi dap da jing sosi ban pau adu menta kumang ala ong sakmat kidon adu kuma praspa tam kuma praspa tam hanrai kajingwan simata hadol kijing ki babun kidon atai ka jingtip ka bakhamba ngen yo hai kini kisngi hadin bagilapan yaki kot kisla naki pernoi kai baro. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.